Padang supaya piway pi barok haka kerteng ke batiang tam ke jong Jesus Christ. Lepas kini ke program nganget shisha kalong ke jingkar ku ya piway pi barok ke bapet ya kini ke program ke bamenta. Padang nganget kalong ke shisha ke jingkar ku ke bakraw. Ke subjek ke bangin yok banyak discuss haka ni ke klimat kalong ke mensim ke jong ubreu hadin baula klat. Oit kini ke subjek shisha kalong ke badan kampa ni hak por bayar breu kidon kibaya ya mai pai don hadu bagi yo shitom don deng jongki kibayo hat attack ru namar kisngo ba habala yap kumut ki ek barola kut kim tip ya ke ban saja hadin kata handai hakan ka discussion ni ban ya keren ke ek ban jia ka mensim ko jong breu hadin baula klat pada kan ka discussion ni yo ya keren ru hadu kata ka jingmi pat hakata ka sngi ka ba khadu mentang idon i pastor i basan i longkimi bat ki kun samla ki ban ya shimenta hakan ka discussion panyanget lada kidon kino kijing kili kiba eru i pastor idon hangni ilong lakloi ban yarap te mentangin Muslim syu ekapor inya yat no ekan ka discussion te radon na pengjong pi pilong lakloi kan okan kijing kili subha sedang ti hakan ka klimat nakaleng ka janga ngakawan bu i kawai kijing kili bakata kalong ba shanu kimensim kinle ndalaklan nakane ka map to manu balong lakloi ban nang takata kijing kili to hakan ni kapor ngan jubab shwa manga hakan ni ka mentah moh te ka jing jubab ka long kum ni kimen sim dien bala dep klat ka long kum ni ba kadon ke jing ya per hap deng ki artli ki jutang barim mat jutang batmai ha ka jutang ka barim kimen sim baro andala klat na kan ni ka perthei ki alej be chathi sapo jong ka khandeu kata kate ke ba ni lap nak tin ke jong blei ki ba pop bat ki ba hok kum ju ki alej lang chathi bat kata kalong ba hang thi apo jong garam eo ngi phai kat kum katugam gospel lukas long ba khat riu hang to ngi lap don artli ki jakang to kawe bai khot ka hedes bat kawe pat bai khot kata ga Abraham sebasom nega syadem kucung Abraham te ki bapop ki lek chang ta ka hedes bat ki bahok pat ki lek syatu ka syadem Abraham te kata kade ka ba jia ka jutang ka ba rim ten rei hakane ki jutang ka ba thmai ba de adin ka ba jisula dep suspa ya ka pop kucung kun ben riu am de syu tang ka ba syu tap te bar khoi kun ben riu mentah ba ula klat na ne thei ula don ya kata ka hok bat ulala ban ki bai direct sete sya beneng kumbau jisu along to so nang kong jong kita ki ba la yai long ba na ka liu jing tep ti web we baro ah ki jong jing ti ting jong blai kong in ha ban ye le kiu sete sya beneng kata kalong na ka banta jong gini ki ba hok ting i bo jisu ya de la kiu sete sya beneng nang ta susu ngi ba hakam aga siti segi no koring ban kong khasan khot ba speong i wat hadu sans pangudru kiri jau i ta por jisu ki be chate sebeneng nang ta agat hang te hab beneng su thu ba ki don kat kum ki jong jong ki kerdan ki lawan peng to ka song hau blei ba un pen bejak ta te ndrai na ka banta jong ki briu ki ba pop de kan long gum ni kini ki ba pop menta bar khoj kin hiar chathi sapo jong ka thikaram eo kumba kalong to ga lukas long bakhan riu khot bat khandai du lai pusau kata kalong ba kini ki ba pop malumala kilek be cha ka to ka biong kata ka dujok hedes te nrei kini ki bri ki bala kham palat karukom jong ka ingle sniu jong ki kan perthei kina punya bri ki babon kum hitlar se atau rukom telangi phaina kitab jing pan palno bakhan niu khot ka pra niu i ba kum kitu ki jai kim lai wat hakane ka du jok ru ile chak oi pat ka bakham ka bakham galam no ka jing pen sitom ka bakham jur kata kalong kum ya umrat klau roni tahun sesiar bawa uban sesiar don bor umi nak kan ka long bakhan try te kini kiba pop kini sang ti adu ta kajing bisar kata ketika jing jubab hani porte am tipsu pila yahun em tang kata ni kumno la dadang don te ngin sai jubab biang
Toh, ada ngatrai pilih syai ni kumno. Toh ngangit tapil. Toh ngit yang lai syai kini ke jingkli. Te lada don sekiwi pat ke jingkli. Subha kini ke puan. Thì nga kwa ban bu kawai ka jingkali ka jingkali ka bang kwa ban bu ni kalong ba hatu kini ki bayam kila ban ya kendu kila ban ya keren ni ban ya kendu ni embat bat ngi ki breu ki barang im kan Toh mana barang klai? Kat kum ka jing syam, kat kum ka jing lam nak tin ka jong blai ma. Nam la ba u ta u ba dang im bat balayap bakin ya keren. Ti kidan katu kat ni ki banget ba ubayap hadin bo la yap ulam la khlat kan ka perthei kibun ki banget ba kiwan phashi yeng mo tu yap wan phashi ka karangai bagi ong phashi yeng kita bo uto usyap balapen long smooth bah labu hap lau jingkang balada kiwan kila ban yu ban itho ba kiwan si yeng ma ka karangai kan ban yu teng bade ki bu da kaja ki balapan label bah ti ki ong balada kiwan ni iya kadak da ka baki yu ka kejat ta lane kiwan ban bam da iya kaja ogen ban bam kin pau ki dak ti tin re bengi perkhat ke 6 la ban long ba ka ban jama ti kidan re ki bantan ka tin ke jong blade dingin pai syapang u Lazarus ban uberuspa ti kiniru komo jisu yatho ina ka jingja ba u Lazarus u la klan kan ka perthei bat la ong ketin jumlai balara yu syaka syadam jong Abraham ti uruspa ru la yap bat habola yap lara ikam sim jong u bar kam sim jong u kadan hangta hedas kumbul ong pastor mentama bakana ke jaka syong jong kita kiru yap hangta hapo hedas ti kane ka jaka habakidan hang ni kila ban yu i na silyang makadan ka kharaiba padeng but uni ruspa ula banyak yakran nak jaka ka udan hedas syate syau Abraham marbu Lazarus udan ka syadam jong Abraham ti lakerpat hang ni ka jingkran juki kalong pararuyap kamdei bat ubri baim kitu kiakran pararuyap uni beruspa uang ya Abraham pa si Lazarus buun penjau ya ketaka bekriat tang di sempriti jong penjau hak sentur ke jong outlet namar ketaka jaka ke usyong hedas kelong keba dap tang ka jing jenjar mengka klik mengka dujok lalong ka dujok tambah 4 day ketaka ba dujok keba lalong ketaka kapung kading 4 day ndrai kadang day ketaka jaka keba kamsting ke jing penjenjar isong tho bo udan kami taka kemet bahang ta ukluj atau kata-kata tenre kini dak yakran makana ki dei pararuyap ki yakran kim dei baki yakran bar kibreu ki baim sekubai ke benta penertian ke jong ublai ngi i ka tin ke jong ublai ka kitab ka jong Samuel banangkong ka khot ka frat khot ka lanong afrat khot arnyau ka kran chapang ka tu ka jing pen mi pat ya u Samuel ni tulpa tius imsol hadin ba u Samuel ula klan kan ka perthei ula mat shibun ki jingem dan ni sulpa syuk ban yarab yu ti kumta ke ek waja ula let chakan ek nong le bertong ha endor but ula ong ya ka bakan sngau ba ban penmi ya u Samuel bo un keli jing keli namar kalalang ka pisa ka mesim ka jong namar ba ula kulmar ki thma ki babun bude ban yale ki nawan yale persya ki bun tip syuk kun ban le ti na ka kadang ula ong ya kan le bertong bahkan penmi ya u Samuel ti kan le bertong kala penmi ya takador ka bai kong u Samuel o ditemen badan teman bajrong Henry kabamla ban long bakataru kan ja namar kumnu kan le bertong kala ban penmi ma ya u briu jong ublay da kan le bertong kan le masjid kumnu kan penmi kat ya u briu jong ublay bat u bakran hang tu bab i kador kum u Samuel makanaru ngangait ba udai u kenjam mensim bam khoj washim ya kador jong Samuel ban keren ha ka to kapor te nang ta sa kawai pat ngi kawai ka jingja ka baki bro ki ong la ban ya keren hapdeng ba imat bayap kan ka jingja ka ka balaja ha ulum jong ka jing kalador ha ka ba u Moses bad Elijah am baki wan ha une ulum jong ka jing kalador banyak keren bad u Jisu kan ka
kadai ka jingja ka ba kerpang bahai ka ba kaktin jublai ka tho ha ka gospel di Matias komnang ka ba khatnyot khot ar do saw ka kren ya kata ka jing ya kendo jongki ka ba compare ka ba phla mo tingi i ba kaktin ka jong ublai hi ba ka yatho ba Moses dan shu ane ka perthena testament ka barem nang tau ilijaram dan shu la rong yu handrei kaktin rong yu Elijah ha kaktin Hebrew ka ba ong kaktin Shamayim ka theu ya ka universe kamut wat la ula dan shu ane ka perthela rong no re udan hi ha ka ka perthei te habudan na ka perthei ka jing sham ha ulum cho ka jing ladur ka long ka ka ba kerpang ka ba ublei ule ban pen i ya kata ka favor ka jong o ka ba ukwa ban ai badai honde ulum cho ka jing kaladur ngi i ba yu jisur apan kaladur Moses Elijah ki wan hang tu long ka buram ka tap yu to ulum nang ta yu jisur apan kaladur but hakapor ba ki kren maki kemot kini kisanan kim shimi i shu yu jisu namar ba ka buram kala tap ta te ki sngowi ka sor ka jekren ka jongki te hnrai hakan ka por pa de ladingi phasha kata ka jede hapeng ubri uba imut uba yap kani kadeng kalong exceptional cases ma ka case ka kerpang mong blay uko an pen i ba de hangni robo blay ukran ya ka to ka tin ka boong uni ulong uhon janga uba i ha ba singa ba upan pa sa jisin ka to ka kran ha uyo anes ka por pun ti jisu pan pa mo ka to boong ba uni ulong uhon janga uba i singa ba rengkat ba mesin ko uhiar ka do ka paru tikan ni ka sin ka ba ar ka ba ublay upan pa ya ka ta ka ba ri yalo jong ukhon jong u kani ka bentah ni te bangin ong baki bri ki ba im ki ba ki kren ya ki bri ordinary ngimpat simi i hono ka bakir ken tang ni ba yu jisu lapan keladur ha kani ka klepmat nang ta sakawai ka jingdon ngombat ban ong ki bri ki ba lakhlan dengan ka perthei ki bang yu i ka tin ka jong oblay ngi impat don weiru uban le shadu shabeneng bandet shadu shabeneng bandrung shadu ka hima ka jong ki beneng ma namar kani ka gospel ka jong Yohanes nang ka balai khat khalai ko ong ti dan balale kiu shabeneng tin reitang utang balawan hiana beneng ukhon ubriu ken ubadan habeneng ya dan ubalale kiu shabeneng ka papen i ba ki briu barok ki bayap kidang don hi hakane hau haswa ba ujisu unmi na jingtap haswa ujisu na shabeneng tak ma ubuan na beneng bat de mo urublong so nangkong ya kaba unlik kiu shabeneng nangkong ti ngi hang ni ba ka jing ekran hapdeng kita kiba immat kiba ya kam don hang no hono kitin ka jong oblay kaban pinskam ba kiba immat kiba ya kila benekran te kani kalong ka kabenta ka bang yu i ban ngasham ha ka jing study ka jonga te le si dan mano ban pensasyo olor kata Dah lalu dan mana mah ni pila ya syai tika syong happy la pila ya syai tingin yat no aku jingkli te to imat kani long tang ba kum jing panrap mo ka to ka mon pas thu sai ba de hi uji su ban nang kong uban le kiu sate sabneng Moses Elijah kitu jung enok kinum pala pan le kiu haswa ba uji su le sabneng ha ka to ka jing ni pat ka jung na kitu khot Bible baro ngi ba ka tamo pa we ban de sai pa biang to cũng cái chuyện bận nạp cả mà tiếng lại số thu ăn to thì ngar kan bận on tang cũng ta trong ngày thằng lại ya syai te la dan mana orang kli jingkli to te atu kini kiba la khlat no la kiba hok ni kiba pop kisngo thu briu biang ni em te hak be debat kani ke jingkli nakaliang junga ngadon ni kawe ke jing yu i bat ke jing jubam habang pai ne ka tin ka jong blay bat bang pej bat ngapusan ya ka chapang kani ka bentang ngadon kani ke jing yu i bat ka banengkong kalong ba ngayo i ba kawe pa kawe ka man sim jong ubriu lan jong ka briu ka ju syong hapdeng artli ki kenjamet te kawe ka de ka met ka ba yu i lan ka ba pau ka ba de kani ka do bat kawe pat ka de ka met ka bom yu i bat ka bom pau bat kata kadai kamet bakan jaman sim te kajudan kapor ba kani kamet sim jongi kalej ban syong ha kani kamet kabom yu i ani kamet bakan jaman sim
But tang ba calculate syong hang tan rei. Kada trei dah kata. Kada yat kada yang. Kada lek shibun kikam. Ha kata kamet kepekerja mesim. Pada balik kata. Anda kawan payah kini kamet bekerja dok. Kani kamet bekerja dok. Katip yak eba kamet bekerja mesim kale. Terlek sing ngatrai ladang ong kumta kan long kajing lungo ini. Rei habang payah bakak tinjong play kalong kumta. But ya kita kikam kaba ngile ha kata kamet bekerja mesim. Ngalak ban ong api ba ha kak tin kasi jongi. Dan kak tin jong kiweru. Ngalak ban ong ba ngipenon kam da kawipat kakentin bat kata kabangi ong kalong kajing pos niu. Lane kajing itu pau. Kita kilong bun sin ki kamjia ha kita kemet bekerja mesim. Tengkat bagi jing itu pau kilong ha kani kemet ka dok jongiru. Rewat lang ilong ha ka dok ru teng kalong ba ha ka por kadon kejing itu pau bekerja mesim ngilak ban ong ka bomut. Ngimlak ban ken mau benriu biang-biang kani kemet rei kadon kum kejing syok samtia ayure ka ba ngimlak ban sutu biang-biang. Bet habakum kata ka por kalak bandon kejing itu pau, kejing pen kani katai, lengba kabor kejong mesim. Kata kalong ba kadai hakin kimet kiba kenja mesim. Mereka met pekerja dok pat ngalak banong ba kilong tang ki kiba ngiu kumne, ngiu so kumne hoi ngilak ban perkat ban puson, pagi rustat yang ne perteki ong tang ba yaki kenja jing pos niu, ki kentublang bat kani kejing perkat lani kejing mudur mo. Hak tin parang ki imagine te mereka imagine jong ipat kam kot bor lene kam lakin ban longkat kejing itu pau mo lene kejing pos niu te na kata daw kini kimet kijongi kamet pekerja dok kam kot bor kat kejing i jong kimet pekerja mesim te ngiu i hang ni kum kenuksan kitab jing pen pau ngiu i yo nis no itu lupa hak ba kat ba udang duai hak dok rel ong ba ulang ngam ke pekerja mesim bat kamet ju kelak kelon hamadan terlihat tang kejing kelon ju kum ubayap tu yo iyo angel bat angel uong ali ngan pen iya me te yo ani sangta da kamet bekerja mesim sutu ab ong kamet kemut kentup kikti kikjat it khat met bar khoj kita kilong bekerja mesim te kilej bot yo angel bat angel hang te habnang upen i hau ek balajia ki ban kiba menta kemenong bat kiban sawan lapen i hang ta te hakaba ki kmat do kinom la ban lechetei bat kinom la ban i te hakan kemet penjam sim ulai hang tei ke bomut ngisu thu ba uyo anis hang tei udon kemet ke biang complete bat udon ya ke bor jingken mau ke bor jing yo sngo ke bor jing yo i nak ta daw hang tei habnang uang ba ngayo sngo mo nang tahu orang ngayo i bat kita jing i jo kolong ya kita ki rukhu chabneng ki mane nang tahu yo sengawi ka sur ke jing sawa bat kum tatar te kini ketika bor jo kamet pekerja mesim te nak kata daw ha ka ba dai bat kini ke jing kli ngadon ban ong kum ne ba ubriu haba uklat no na kini ka khandau ka ba mut ba kani ka mesim ke jong ubriu kala i no jindu ya kini ka met ka do Pecah kapor ba mesim ya lami ya kamet bekerja mesim haba kami nak ni kamet bekerja mesim haba kampat ino jendu kemut kadang bu kar connection hakin parang ong mo kajing dai ba kani kamet kanom la ban klat reha kapor ba kani mesim kan ino jendu kemut dai ha kata kapor bang ong ba o ubri ula klat no tena kata daw bun nap teng jungi ong kumno ya ubri ong play sngow nem yo uba he la ne ba teng la ne ba rit kum tatar ba don shu ki phun mo Rekat ba ndak perlok lani ki bahi kiwan une utia lengai hang ni. Tang bala dak keren jubab syu. Tertar bat yo ta ite ba udai ubri bala klat. Baleng yo don syu. Namar katu kem sim ju kam don syu. Ten rei haba don syu kum tang lesi ki bri ki perkat ba tip a syu. Dai. Rei ka ko abna pi ba kam dei kum ta. Haba ubri ula klat nang ni katu kamet ke ba ong ne kamet ke ba kenjam sim. Kebumut katu kamyap lano telara ngilai rung hang tu hakamet bekerja mesim kemut ka kebaka dok jungi kale kemut hakatu kemet bekerja mesim ru kale lang te kumju kumba habangi pos niu kuma ai kunuk sama ba ka kebangi pos niu kani ka dok jungi ru katip ya kata te kemut ka kebangi ngilai kani ka dok
hang taru ngitip. Ten nak kata daw kemut ba ngisutu ba kam de syu ban ong ba la da ubri ula klan te bru syu ndrei udon ke jing te bru biang pat ngala ban ong si bental seba ka jing muci perkaru kana kam klan hakan ni kamet pekan jam sim pan ya kini ka do te ya kata kalong ba larang i pej naga gospel ke jong Lukas nong kan riut khot ba khat khandai le pusau kumeng le sngom ne sepang ke jing kran sepang urus pa bat ulasaros te kumeng le sngom ne ba baru arngut kini kilong ke syang ka ju ka snong nyata kila ban ya long parlok ru de nrei lapen ya khlat ya ki kat kum ka jinglong jongki men ba kidang ima ka perthai lapen ya khlat ru ya kan ka met pekan jam sim jongki pa uwe udon sheka hedas dan ka dujok bat uwe udon sheka sedam Abraham bosom kumang layo sngo ne jing patai jong pastor te hang ning yu iba uni urus pa haba udon ha ka hedas ka dujok kemut hang tu udon ka bor jing suthu udon ka bor wat ka jing perkhat nang ta kata kamet pekan jam sim jo uru kada yo sngo ya ka jing pang ka jing sang ha ka ding mo ka pemut ka jing shit na dong hadong te hang ni kemut ngayo iba ubriu haba ula klat nda ula phong kata kamet don jing per am ka jing sngo kemut ka ba kham tibru biang bat le sengala ban ong ba kan long khampalat ka jing tibru hang ta wat ban ya kani ka do ka ba ni ementa te namar kata daw le segi ba bun ki briu ki ju perkhat ya kani ba da ka ba kin penyap no elade kemut kin light no na sibun ki jing jong kani ka perthai mo apa ki kendu jing rei kim tip ba nda klat no nang ni lan le se wat ki ba tibru kim poi perkhat mo tenang tadaw kile ya kani ten rei haba le kani kemut to tip ba ka jing jin jar ba kham kraw ngin mat kata kadek ka ba ngang ayo i ketkum kektin ke jong blai te kum juru om ta u lasros padu ruspa rei ken mau na kitab jing pen pauro na kalonong ka ba khandai khot ba khandai bat spau o kalonong ban riu ngamut ban ong laklan nong ban riu khot ba khandai bat spau pa kito ki riu khuj ki ba nge ki ba syak martar ki balal kiu shabneng ki perkhat bat ki ong ba ala no utrai un bishar kut pakitu kiba la penyap lane kiba la pen sitom yangi kinda syak penhir keput ha ublai kepamut makiru hang teh habneng kiken mau benriu pat kiken mau ke kebala jia ha ka do kene ke pertai te hang ni kemut ngi iba kam don kano ke bang ngila benong ba kan don ke jingkela re ke jingkela ke dai tang kata ka weba kam long syu ha ka do pat kasnam re ha kata ka bang jam simbat kijing lane ke barok kiba jia kene ke do jam sim hang taru kan long lang na kata daw om don setia kata ka baong ba ubri unom tibru syu onda ulak lat na kene pertai te kejing yo i junga kalong hak ba debat kene kalong tangkum ta Tangit wilayah Syai Tei To ibasan dan kamu oh te hak sesisin hak ba debat kene ke benta na kaling junga ru ngadon kendiat ban kum kejing peliu jung mut ban bu kum kejing keli nomor don ketu kene ki banget ki bawan ban keli hanga tengah la persyang ban jubab haki kadik ke banga ngasyamat ngasutu ten rei don ki bala sosiai ba don ki bompat sosiai yo le se kejing bom sosiai kalong yo le se ba kata kejing pen syai le kejing pen i jonga ke bomut ba ngam la kot ban pen syai ban pen i haki kat ke ba ngangatip ban ngayu imo ten kata daw ngakwa ban bulang kejing keli hang ne ban apdang jungin yo ban peliu jung mut ban jubab lang knang bakan pen scam ru yang amo pat kata kejing keli kalong hatu kejing mi pat kadai tang nam ta kitu kiba la yo ban tap hajing tap ne kumno syapang kitu kiba yap sikilum kiwa kiba syak bam kimrat ki krokodil bat kiba lai hujat kiba ya kamet jo ki om syam la syam syu te kiba kumno kejing mi pat hak badai bat kini kata kalong ba kiba bun kibu jing keli bat nakaliang jo ngaru kakwa ban bapine pen ilang knang bakan long ru kejing pen scam ya ke banganga yui To nam ta kani ngatrai ngalak ban jubab lang to kum ga ibasan la kli mo hatu kata ka jing mi pat kadai tang ta kibah liu jing tep ne kiwi ru kum ta kibah yap haki wa
baca nguji ki krokodil. Teh bangi petnya keting jong blai, ngi ka jimi pat, orang ki arbenta, ka we ka dei ka jimi pat jong ki recruit. Pat ka we pat ka dei ka jimi pat jong ki bom ngai kita ki boman. Abangi petnya Matius na ba arpunyo di khot basan pu ar hang tung i ba keting jong blai ka tu ba ki liu jing tep ki la ang. Pat ki met jong ki recruit ki le mi pat. Teh ni sngo kumba kata ka jimi pat ka dei na liu jing tep, tang na liu jing tep abangi perkhat ka di khot mo. Henry pada pingi page na ketinggal jong blai show yang tang page tu ka jimi pat jong ki breu ki ba pop. Ni na kitab jing pen pau nong ba arpo ni khat ba khat lai ka ketinggal jong blai hang tu ka tu ba ka duriau kan IT no e ki ba yap ki ba haka. Badru ka jing yap pat ka hedes kan IT no e ki ba yap ki ba haka. Hang ni ka jingmut hang ni ka long ba kita ki ba yap ka duriau. Ki breu mo bun ki ba yap duriau bisa bam ki shark ki whale ane ki we ki jajok ha mo. Te orang ba ki baja ku ma ki jahat apa ki jahat kila klem kila tua te ki met jong ki msim sem shu te ku mi ki tang lap orang ba kum no ki mi pat ni sngo ku ma tang ha jing tep mo re nang ba kan ka de khot ni ting jom blai ni sngo thu ba ka duriau ha ka ta sngi ba khadu ka jimi pat ji bom nge kan IT no ken kamut kat ki badon ki ba yap ha ka ta duriau kamut ka kan ni ka duriau kan IT no mut ki mi pat kata kan ni ka long shwa kata ka great white true judgment ni ka ta ka jing besar ka ba khadu ya kita ki boman. Te lada kalong iki boman hakum kata kadur. Ngelaban ong ba kalong ru wat iki rukut. Mar ngelaban ong ba paru ki rukut ki dei bala don hapo liu jing tep. Dan ngipet ki Kristan ki baneng kong hakapor jung Emperor Nero hakajing penstam iu la pelat bet ki sing bet ki la bam ni ki Kristan. Te ngelaban hatu kapor la jinjar ban sem batang si ingru. Ban ni iru la pet ki missionary ki ba hakisnem ki ba le kum Graham Stein. Ki missionary ki ba la sat thang kat bikin don haying sat thang i ka ying hang tu bar ngalawang la jenjar ban semod ki ing wadi ka do ru namar la ing khoj ngum tu te kum no pat un mi pat kin kum kita ada ka long ketin jebli ada ka long ye te ki breu ki boboman ki ba ka duriau ka IT no te ki bayap ka jingyap kamut kan ko jingyap la ki don haki klau la kini ki la jano ki risi ap ki klau ni ki la sangut nya ti krokodil kan ko jingyap baro hakata ka por kin ki mi pat kin Batal da kalong iki bom ngit hata ka dor kemut ya ki bangai dulu kalong kajuk kin. Tangkat ni ngatrai ka kata ka jik pensai jonga tila don apeng jong pidang don ye. To nga ngai ketu kalak biang nomor ka jingkeli kalong subum gitu Kristan banikong siamo. Nata ki Kristan ki la sya uyang ding hadu wai ka sing ru la ing lut khai. To ka biang ngai ketu. Toh kelabiang ngit lasai de don wi jingkeli to spa. To mano long kloi. Te har ni ka por ma sa ka wi ka jingkeli ko ban vu hang ni hangi lang hang ni ka klip mat ngai skam ba dan pleng jo fifinia jubab lam ya ka ni ka jingkeli. Te ka ni ka jingkeli ko bang ko ban vu hang ni ka long. Kamut ayu haba ong paradise. But hang no ka paradise ka don menta. Toh ngan jubab mangai ka ni ka jingkeli. Abangi phai kaktin ka jong blai ngi i ka ni ka kaktin paradise nai. Ka don kaktin paradise. But kaktin jong blai ka yatho. Abangi phai kaktin ka jong blai. Ina phai kandian kaktin krik. Ka jingmot jong ka paradise kaktin krik ki ong kata ka paradisas. Kadi ka jaka ka ba baha but kadai ke cakap kepada don kemudian kiding kisi kadon ru kimrat ki babun belabuk kerpang hentala ni gila inok kerpang ya kaba kibrikin lej ya kaban lej set merat dan ke cakap kerpang nang ta pade katheu ru ya kata ka jaka kebadan syapo rameu kaba ki ong kata ka jaka ha kaba ke paradise tani kata ka sedem jung Abraham kadon syapo rameu. Di kawairu kanika jingmut paradise sabngi phahine ka krenru ya katay kabeneng stay. Namar hakapor bo Jisu ulami na kajing tep long baye katu ka paradise kabadan shethi sya nyamra lapan klino bamdan riu isu. Lar rakno ikir kuit kilami pat. Ban kini kibalami pat hakapor bo Jisu mi pat ong ba kini kilawan pawat hakisnong kithau kibahiyeng hasem kilalej yakandu kiyo mo tigbahiyeng hasem. Din reka way pat ka paradise hadin ba Jisu ulami no na jing tep
pula lej chatei bat ke paradise kala dan chatei ru kamut shabeneng ke dan ke paradise ti nginep hai mentai ke chin ke jong ublei katuk ni ki benta naka testament ke batmai naka shti ke ba ar ginong korin kala nang ke ba khat ar ke ba ar u jisu o upol hangni u yatho ba larong no shadu ke balai ke beneng mut larong no yu upol shadu ke balai ke beneng kani ke paradise ke ba syarong yu upol hakani ke khot ke ba saw kani ke juk kala nong ko ong bala rong no yu hadu ke paradise de ke khot ke ba ar ko ong ba larong hadu ke balai ke beneng bat ke khot ke ba saw ko ong shadu ke paradise de ke ai kita ke balai ke beneng ke keren kani ke ba beneng ke beneng kong kani ke kendau ke ba ar ketika hau bat ke ba kiksut ki syong ki sancar bat hak ke hau ke ba kiksut ki sancar mo nang ta de ke badan ki klor u banai ke we pat ke kerdan bat ke malai ke kerdan ha ke ba u blai udan kata ke beneng ke balai bat yu pol larong syadu kata ke beneng ke balai bat hang tang gi sotho bakani ke paradise menta kala don syate syabeneng ha ke ba u blai udan te ngat try tang katahi ya ke jingdan kata ke jaka paradise Tau kamut ke paradise minta kamdon shu sati kala don sejurong ke beneng mo tinggal try la syai katu te don sibuk kini jingkeli neni postor don kamdon i to tampan ni sang ni kalong ba kaktin paradise ka de kaktin kelum te mensua ujisu wang paradise ten rek to ka theo ba mar ki musim ha jutang barim ki hiar sti sapo menta pada bangkin paradise in concentrate baik ya ketika bas stationing te tang kata balik clear kembiang to don ngit kaya syai te don nu preng ju pip long kloi kli jingkeli Te ngakwa banbu sakawai pat ka jingkeli ba kam tam ha kapor ba ya breu ngilap ba barok kia keli ngamut ban ong ba ki ya puli ya kanika dekat bible kata ngilap ban syam na ka jingpen pau kal nong ka ba khat sau ka dekat ka ba khat lai hang tu ngin syam ba ka tho ba su kita ki ba ya pau trai na do menta ti ngakwa banbu ka jingkeli ken hatu kani ka dekat bible kaya hamu ban puli ha kapor ya breu ha kani kapor ka bambenta to ke bade bet kani ke benta na kaliang jung arungan peni ke ba na kaliang jung ka bangala persyang ban pej ban pule bnia ha ke bade bet kani ke benta te si benta habangi perkhat itu ke tin ke baong suk ki bayap hau trai na du menta ngiskau dai ban pule ka man haba yabriu namar balai ba lanai perkhat ya kani ka dok ke jongi haba ka yap no menta mo ngila long sibu menta ngila long ki bri bala IT show try ngila im ket kum kamon ke jong blai tingila light nek ik bro ta kani ka dok ke jongi ru ke bamut ba ladang ikhlat no du menta kamut ngila light ya ul air yu slap ya jing shit ke sngi ki jing jinjar ki balai pujaj ha kani ka perthai bangimat menta mo ngila light ya kata so kumba kadai bha kata ke khot pe nrai habang phai skoi pat kaliang ngam das ngoi hapat bat kata kalong ba mar ki babun ki kristan jongi ke bomut ba ki breu ki don ha ki jing long kristan lani ki long ying kristan kat ba ki im pade lendat ye ka ketin ke jong blai mo kim sem im ket kum kamon ke jong blai te haba ki breu ki breu ki ba don ha ke long ying kristan ha ki don po ki balang kristan nrai ka jing im jong ki pan ki le e kata ka jing im ka ba pentrim mik im lang ka salang mo ba kasnong ka thauru ka kansi na kam ta jong ki ba ka yu i kata ka jing long ji im jong ki ka bom de dur satya watang ha ka jing dai para breuru kila long lupa ka jing im ngala ban ong ba ka serim kum ki ksui wat lakim pade ki ksui te nrai haba ka je kum tabut ha pedang ka bakum kata kapor ka ba kibru kilaya itu syai ba kim lap bandon por setia ban kelak ka bamut haswab kin khladno ten rai namar ba kidon ha kilonging kristan lane ha ki hapo jong ki balang ka ju penlong ki bangai ha kapor ba
ki penlong ka jing iseng bakhadu nam tam lej ontap ya ki penlong ban pule ki khot nak tin ka jong blai te hapa kum kata kamot nakali jong ngam snow don sete ka jing snow ya hap hoj lada ki bru jong blai kum ong mene te snow day nrei ya kitu ki bru ki ba la syak kan tai lupa wat ki imlang salang te kamot ngam tip syu akmat ka jong blai nrei tang ka we kalong ba ban pule ta ka tin kam don jing yadai ARM. Bat hakawi kaliang ndang la pai bat pej bnia ya kini ket khot ka tin jong blai kam syam thau ya kini ki bai yap suk yap sang ku man ong mo hakani ka perthai jungi ka bamenta re ka tu ka tin la dangin pule tu ki khot ki ba kam syak khmat kemut hang tu ka kran syai bat ka thu syai ba ka tu ka tin ka kran bat ka thau kalong na ka benta ki tu ki riu ki ba syak martar hakapor ka jong umrat klau kadai halor kani kanong remba katu kat khot kam syam thau ban ong ba ban penlong ya ka kum ka badai ban pule haman badon ka jing khat briu ban lej on te briu rei katu ka tin ka thau bai tang na kumta kitu ki ba syak martar hakapor ka jong umrat klau te ka jing yo i jonga hak badai bat kani kalong tang kumta tengam tip kani kaliang jog piang ni mo yo le cp yo ida kumai pat te nakaliang jonga kalong ngadon tang kumta Mana nakaling jengam syarung perkat kalong kumta. Nimta ngilala pej bah ya konteks mo. Ka tu ka khot babel kam simla thau ya kata ka jinyap suk jom sang mo. Ka thau ya kata ka jinyap marta po jumar klau. De minta ngila try ngila nget ngila sung thu ya kata. De ada pastor dan kam ye ne. Oi mar ka ong syairu kita ki bayap ho Chris kamut ki bayap syak martar ring. Mat syukur atas sukum no to por mar ketika kaya ka por jong ka jing cincar ba don jing suk mereka theo ba ka jing suk to theo kham tam suk kiti belakar no to por bat ka ar kalong ta ki ba yap hau Chris te regini ki ba yap suk menta tang ka por kan ya hap te ndei kumong du mentan ki yap ha ka jing long lai pu ka jajru lapun wan bagi yap nam tau Chris te kan ya hap kan pumta To pastor nga kuaw kawai ban kali jing kali mo. Oto. De katin jong blai ni ina wait selni kana mo saw ni khot ba khat ru hadu khot ba khat nyau. Katin ga jong blai ke thuang tu ko ong ba kita ki ba ya pau Chris kinya mi pat chua. Hading mangi ki bang imon un rong no panya shemat ki hasun. Te ga jing kali ko long ba kumno mo kita ki ba yap kita ki ba ya pau Chris. Kinya mi pat haba ka met jong ki ani kami sim jongki ka don lupa beneng bat kamet jongki kala puut de spas nem te kumno mo ki mi pat ba kamen sim jongki ka don beneng Oi ki thu ba ki gila put thak nek pertai tam et ki ba tep to ganesha ka de jing keli ka bala pen kulmar ka bala hadu kala pen bayong kli ki babon bat kalong sisa de ka bae te hendring sutanat bangi yo ya ka banya discuss ha ka por kum ya ka subject ka jing keli hne ka bae ka bathai pat baro ru ya kulmar bahai ka ne te bangi phai hang ne ngi su thu sai kadar ma ha ka jing de ne ka banta bala ramdon kum ka ne ka jing keli ru ya ka ne ka wei ka bang i ba ka ba pasadum yangi te lomar ka ne bible pen ban ngi yo mata ya ka ban yo ka jing sai ka kraw nang ne mar kata ka longan sedang nang ne ha ka jing de bat ki met jongi ki bala klat no menta tam gitu ki basya ha kalum jing tep ti ha ka jing de bat kan ne ngi sung thu namar ba ha ka ba bom cukut ngi dem sung thu ba baro brio ha kan perthai bar khoj brio perthai kumala thau khnang ngi ban im ne perthai nin haban ya wan biang ha kan perthai ban syong biang ha kan perthai te bat ngi don kamru ya kamet ka bakum kan ka jongi mentan na kan ka perthai mdai kamet bakan ja beneng bang ima perthai ngi bagare ka ya ka ta ngi bakin ya menjor te namar bale la ngi pai kum kan uksa na kitab simpan paul no bar kuwet khot kepala ngi yang to ba ha ka to ka beneng ba thamai ka khandeu ka ba thamai on pha hang ta ya kata bernakel bakawan hiar na beneng rengkat bat ki brio waktu ka Jerusalem ba thamai kum syong ber ki brio ta kiawan beneng. Nanta susu hakali ki syar hajar snemru kandon ka jingwan ka jong Yesus Kristus ban sensar hakani ka perthai
sejar senem rengkat bat kiru kujung kam tam gitu kiba syak martar bat tonya sensyar ha kan pertai sejar senem bat hakanya sensyar sejar senem ya kan pertai don kam ya kejajmet kan kumbadon mangi mentah namar ladang ini sensyar lang tak por mat kinang don kini gibri kibala impor mar klau war preng jeng kata ka jingjing jar baru kinang laj im te lada sensyar ha kata karukom ban sulong kumah kadur bengut kumur ngai hang tat kan kulmar ka pertai te hap sim ya kadur pom kane te don kam be jane kamet namar blai ke jinon kam jone kamet ngasa pai gitu ke jumut kalong kumne namar ba kumbang ilaya ong dumne na kamathios nong bar punyot kosan poet san pulai ke tu ong to ba kiriu khu jong jutang barim bar khot ki briu ki bahok lara no syate hadin ke jing ni par ke jong jisu kesing ke balai to kata number 1 Teden kata madeng yu iru susu usau jisuru uklem ino ekamet ju bar lara syat ulara syate ke jing temu kolong ba haba wan chane pertai sin part ka to ka ju kamet udon syua ka ne pertai syua per kan mo lihat ka bala long ka bala per ka ble syum ka to ka badang tanganan ka badang seliang ka ba syap syoi kam tame te kalong kom tan nang tai susu ikan mau Joseph bro hara no iya ka to ka kasing nu pe kum tahi ngar ngah klet pon mato to melai tama kum tahi te katoh mundur kalau depot nadu lawan rai kato da Moses saus pasnem mensua saus pasnem hakat hadu por jong Moses sara Moses te lara ya kato hari kanan te nau Moses susu kadang simpor biang sa kumakasan pasnem hadu por ke jong Jisu amudur hadu no ka simpor te kumta te hadin kata bade dalam ipat nang tuing iskem ke bau Joseph udon kami kene ka daw kalon marba hakapor batu giri kujong jutang barim ki bayi mi ipat unyo ban mi rengkat bat kitu gi bayi sem ju una por Israel banyak kiu sete sebeneng te hangne rung i bai ya ki met la don kam nang ta susu sekoi pati don kam kalong ba ha kato ka por marangis ke magane kan de kato ka por barong no hi kan bakalaya kata katuri bakadu kamot ka barlong syairu atat kato khot bakat nye mo tsloni khat won tsloni kan iwe tsloni kan basaur khot ka bakan nye ong ba yangi ki ba dang im onrong no lembat ki ha swing kamot ini gibri ki badon ha pertai ki bompat le chelu jing tep ki barang sa kamot on churong imno direct kamot kim ino met chu ne kan dew mo dena kata daong isu thu ba kato kedai kapor ka ba don kambha bat kata kalong shwa ba on wan ban sensyar si jas ne mane ka khandeu ane ki bom wan sensyar langru ndri ki barang don chate sebeneng ru ane no no dor tang ba la don kam no ya bar khoi ki briu ki ba layap at ki bala lektep si jing tep te de hatu kapor ublei nang te na beneng un pha i ki ban sim jong ki bala klat no ban sim ya ki met ki ba nakan ka pertai kumbalong Jisu nang ta kumbalong gitu ki basarong no kumbalong ki jong u Elijah Moses lene winang ti khnang ba ha ka jingwan siar biang sai sin nakan ka persiar senem on yo ban wan da ka ju ka dor ti kata kalong pa on le ya kane ha ka to por den nakan ka daw song ba kita ki baya pu Kris kinyami pat chua kamut ba kinang mi pada por man tagla deb don pa te habneng ini ki baklat berkhoj te dena kan ka daw hak por ka ba laklat ubriu teng ngisngeu ka ba hak podang bu ya ka media senduk ngisngeu ba udon hang to dalek te bru ngisngeu ba udon tulum jing tep nang ta mo nang ta Yesus nei bha ni kata ukriat ni usai kum ta hang to ha lum jing tep ngisngeu ba udon hang to ndring de ban tip ya kan ba mar bay klat ka mesim ka le kul pa sate sebeneng ten re kala piwan ban chau hinang tul nalum jing tep la ne wadala bam la krokodil la ne la sya thang ha ka ding la ne sya ngui fen thlen ru kan no kan pasalong tang ba ka dem lo ka met na kan ka khendeu te ki de ban si man ra swa sya te bat ka ne ka de ban long ki de ban kham swa kita ban ki ni ba sya rong no ting dem su thu ka bas penat mo tumun par khoj la yo met lu thang ne te gadai tang kata ta ka jimut te nak ta ka daw ki badon nang jing klat kim de ban susi panonoru ini de jing penbek ki jong play
Te tang kata naka liang jonga pidon kano ru ba. Ikwa ban pendabiang ru to. Dan kalian jangan tinggal shy, ya kata jingkeli. Te dan pernah jeng pi lempat shy, te filaman keli adalah shy te. Langsung aisyah juga jingkeli. Toh adalah biang mah. Toh mana palang nak keluar ban keli biang jingkeli. Te habakum tama te lanu kibapap kini yami pat. Haba kibahok kin yami pat haswa kajing rong no. Jangan try pastor nak keluar. To ngan jubab mengamong jing jubab kador tat mo. To kalau kumta ya kajing mi pat jong ki rukut ki jong blai tingi laya su tholut bar khoj ki jong ka jutang barim gospel Matius bar pun nyau nang ta susu kumta ter uwe din uwe. Kini ki ba hok uwe din uwe ha kejirti kat balaklat nak kuno sebeneng. Te ngilaya su tholut te ndrei kini kiba popade kabasun snai bah. Kini natu u Adam amudur ta nadu ko pojong Adam mumud banau. Nang ta u balik sadujok nang tharai mbah kala ukany mawlo punya beriu. Te nadu ukany menta kany hadu ko por Yesus Kristus 1000 snem. 1000 snem nang to hadu por menta 1000 snem. Ksach hadu jok kaju tu u yang mana tu rispa bayarkan macil yang 14 saras. Te hadum tanang ta hadin kata susu sashi 1000 snem. Kin sami pat de sertang ha ka taga Great White Throne Judgment kat ku kitab jing penpau kono ngabar pheo. Te kin mi pat rutang sisin mar kadon artli ki jing mi pat ka way kalau porba syuaban don kato ke jing charge 1000 snem. Te yakini ki beri papop on pemipat tang to bat kin mi pat becis mi pat yo bandi ya kena keler pangat kumne hak tak por bisyar lang bat hatak por on bisyar iki nang ta pede hak jing bisyar on penrem iki bandal de penrem iki kin sa on sa tep no isi sendon hak kataka dujok kaba cerkai tam kata kedujok kapung keding. Jika basus nei bahaya gini kibak pop kalong bah. Nah lor bagi lah aslem kata-kata. Kiyo kajing bisyar tang sisin om don jingksan. Tep yang hak pun keding. Kalong tang mat siya gini lai jongki. Om don jingksan. Namar hakan ek pertei bun gibri gidang lai. Ya le pop siya set patok korkar bun gibri gidang bakal bun dang lai. Nrei how boleh hi sisin bagi lai hak itu ki dujok mong mene. Haka hedes lane kato kaliulong makrem try susay bait nang to bat haka jing bisyar nang to haka pung kading om don jing kermen niki marblay is not tap kam don jing bakala marblay on pen ile se ngai takpor haka jian screen ayu briule haka ba ri onom don jing lai te ka basun snei ka de kata te kane kalong ka e ka ba ni jubab ya to jing kali ba lano kini ki ba pop kin mi pat betang hak taka jing bisyar makadu. To tangkat to nadapi layahun. To ngilaya shy ngilaya hun te lara don su jingkeli ni kumno. To baro jangan try tangkat ni ngilaya jingkerku aku boleh sibun pi wei baro boleh sibenta bikin jingkeli ke jubab shy ngai kalong jingkerku bakraw bat ngai kamtam pi ki pe je kini ka program ngai sha kalong ke jingkerku ke bakraw bala don ki benta ke bangi layo discuss ki don ki benta ke pimpat shy pimpat sungutu bha te lalong ke bala pilaban comments ya kita ki jingkeli specific nang bangi laban yarap ya pi la pila le ID number na ki email ni laban pa su ki code bible ne ke jing pen shy su ngam kwa ba pin sa ke jing longo bat lada kalong ka ba possible ni laban ya leb yang hakwi ka por sakaba khamba su nam taka jing keli ke jong pi te ra ngila tang kata bangi ai da comments kala bahasibun pada pilayo ke jingkerku subha subscribe pada share ya kanega program ski weru bikin mati ke jingkerku ngi bun kini ki sngi ki breu ki don kata depression ane kata jing kuslai kila shimru wat ya ka jing im te la pi ai via sam ya kanega kubor nani pi ya share ki WhatsApp ki jong pi ki Facebook kabut ki don kum ki breu ba kenduk kum kita
kilong aware ki chep ki sempang ya kata ketinggal jong blai pat kalong pen ban ki ka jing pen ya kendo pat ki laban ya shem ya utrai mo la pim laban ya share ki ya ka gospel re tang leba ka ne ka jing share ka jong pi ya kata ka ne ka program kalong ka jing ku ka pen kelaba mut ya nuri anu Tela dona pring chupi pilalong sia ki nong ya benta abi tang ban ya share ka ne ka kubor pilalong si benta ki hakata ka bangia lap ya ka gospel ka jong utrai tenga ngit tangkat ne ka kani ka kubor ka program ka long ka jinger ku rangi la ngi hakwi ka por ngi sale ka kham ha shu adon ka la idon kam para tangkat ne ku boleh sibuni pi baro ki belaya ap belaya sha ban sngap ni ka kubor wat kala kham slem kendiat rangi ngit bakal long ka jinger ku ka krawi pi ba ki perlok jong pi di tangkin ne ku boleh sibun